Yaro try viewers nga I ba shan swear na kanika YouTube bat kumju ru na ka Facebook ka banga ju upload man kapor ki jing tho bat kumju ru ki jing hikai alang ba ki video tinga kwa ban pensyaya fi kitu ki baju subscribe dengan YouTube kitu ki bampat ju subscribe to the subscribe note the like dengan video ong pai fi kanang ba kan pensaprem ya ka jing shisha ti ngakwa ban keren ya dengan jing keren menta kalong balai ngakren ya ka jing shisha balai ngakren ya ka jing shisha pini I na ka YouTube channel jonga ngam da kham keren thani ki kintin jali jo nrai pin pet ngakren bet ya ka jing shisha bat bun sin kidon ki briu bun ki briu ki bayo lak lut ha ka ju ka poru kwa ban ong ba ngasung thu bun ki bathut ya ka ai ka bang ngakren de balai ngi de ban long ki briu ki bakren bet ya ka jing shisha kadaw ka long pat ngi im ha ka ni ka perthai ka badan ka perthai jong ka jing shai bat jong ka jing dum mo ka perthai jong ka jing syukur jong ka jing lamler bat ha ka ju apor ka dan ka jing shisha ti ka jing ele jongi kamlong para banget ya ka do ba ka snam upol ula dapang upol apostle paul shiti shi Ephesus kal nong ga ba riu la pi puli no to kit khat ka ba shi phau tar ter wang dum long slur how try the snow scam how try ma be strong in the lord to long slur to long klan how try but to king no ita ki jinking atiar jong fi na marka jingele persha jungi kam long te ya ka do bet kasna ka jingkran jonga na ni ka YouTube kam long ban kran persha ya ki briu rei ban ya le persha ya kita ki bor jonga jingdom ki ba kenjab nang ki basensyar de kini ki bor jonga jingdom ki ba tap mat la ya ki briu ki tap mat la ya ki briu ni ka perthai te na kata daw ni haban keren bet ya ka jing shisha ho kin dom ki briu kin thut ngatip gitu ki ba comment ki thut rei ngam semut pan mong fi nga askwa ban weng fi na ka jingdom shaka jing shai tinga yo na ai kan ka jing shai ka wa keren ngam yo na ldi na mar shi sin ru ngala dan ha kata ka jingdom han rei haba u Jesus Christ u de u jing shai jong perthai fi o Jesus Christ ulawan sya kan ka perthai ban wan ra ya kata ka jing shai ban pen shai ngi na kata ka bakadum badai ha bangala yo mat yo ni Jesus Christ sya ka munong pen im jonga kum uta u trai ka met bat men sim jonga dei hangta banga sa ngau thu ba dei ka jing shai jong u ka bawan ban pelai lut bat dei ma u wa pha ya bangan keren ya kan ka jing shai tong ini puli na kan ma kong kum no ka dalam pipet syaga gospel yo anes kal nong ga banikang wong haga ba meningkang ladan utau ketien bat utau ketien uladan bublai bat utau ketien ulalong ublai ulalong nadu ka ba meningkang bat ublai ulat thau yaki ai baro aleng ba jung u bat omdan ke ai ka balak thau lat na u kata utau kutin wa jing em ya ki ai baro ki bala thau bat kata ka jing shai kala shai ka badum bat kata ka badum kamla ban penlip ya kata ka jing shai na kata ka dau la em yangi ngala yo e ka jing shai na u kutin u balong u Jesus Christ balong baladan ka ba meningkong ba snai ka pertai ba uladan bat u blai mo tengah yo ya ka jing shai na ni kutin ba Jesus Christ ru fina puli na gospel u yo anis nong ba nyau khat ka ba khat sao fina puli khat nyau sao ang fina puli mo Jesus Christ u ngalong kata ka jing shai ma wong ngalong kalti I'm the way ngalong kalti I'm the way, the truth, ngalong kata ka jing shisha, bat ngalong ka jing im. Takada hau ngi kibri ke jong bulai, ngi dai ban keren bat ya ka jing shisha.
Kelam kani ka jing shisha, kelam kani ka jing keran ya ka jing shisha ki beriu kin sa akabadum namar uni usutan udai uai. Usutan udai uai, usutan ane tu ki udai uta unang pendum. Usutan udai uba kadum ya ki beriu. But udai usutan udai uta uba father of flies kia. Tiu ni usutan udai ukpa jong ka jingdum. Nak kata kadau ki beriu kisah ha jingdum ladam keren ya ka jing syai. Bat ladang ikran no ya ka jing syai pat. Ya kata ka jing shisha, ba kata ka jing shisha ka pelat lut. Dong ini puli na ka gospel view honest kal nong ka pra. Ka takhat ka balai pho. Ka ong humnu ka ong pinyo tip ya kata ka jing shisha, bat kata ka jing shisha kan pelat lut ya pi. Nah ta baleng uji suruh ong ngaya thu ya pi ka jing shisha uno balik pop ulang umrau jong ka pop. Handrai lada ukun upelat lut ya pi pindalat lut basisha. Dengar isi sin ngaladan haka jingdom haka jing syakte merau haka pop bat haka jinglong niam. Bangaladan haka takalenti kaban salet bet sedujak hoi ngalet jing seng ngapuli haka ketin jong belai. Handrai ngadan haka takalenti jong ka jingdom namar balai habang apuli yakni ka ketin jong belai mencuang am simla puli da umen sim khut ngalat puli da ka jing start la jong asngau kum bakadai bat ngam simla lat lut nakapop pi habang ikran no ka jing syaki briu ki thut pi kin thut bet namar balai kadan ka jingdom hapo jongki bat habang ya ikran ka jing sisa ngilong kumba wan ban pen khut no to ka jingdom bat suki ngi baka tu ka jingdom hapo jongki kan salat lut kadai ka jingyale tapi mdai banga keran tang nang ni na YouTube kamut ban syupen song tenat tapi le banga syukran tang ban pen popular yang di baong ban nado dang step mala ki ban duai para banget nado dang step show ban keran ni ka video ru mane ublai ula pen kendit yang hakapor baji artam ngalak syong haki kejat ban duai bangala ki naladap nang tungal ki no ban puli ka ketin jong bleng ala tho haki Facebook ngala dap tho ki platform haki hapo ka WhatsApp ki ai bat ngala puli ka ketin jong blei bat ngala pan ki ai bakadai ban keren bat man tanga keren bau blei uang mga dai ban keren syapang ka di ka jing syai kum ki beriu ki bala yo shisha yo Jesus Christ ki bala amat shisha yo Jesus Christ ni di ban keren bat ya ka jing shisha ngimdai banyak da ka jing sngau tang ka jing sngau jungi ka jing sngau bahaying bahasam ba ni sngau bahaying bahasam ngiting ban pentot yaki ngiting yo ki no ngiting yo ki isi ngim tre shu ban keren ya ka jing syabat habang i bagi sa ka umdum ru ngim yale ai ban keren ya ka jing syab bikin lat lut badai yang taki kinang ya sakata kalenti bakin let sakadujak nak kata kadau pin pet bahang ni belai ngak keren bah syapang kiniam ki rukam mdai bang isi ya gibriu nari bang ait kan ka ketin jong belai nada fi puli naka shiti kinong koran long bakhat la kaong baka jing it ka keren ya ka jing sisa ka jing it kam sngow tenat akan wono ka bersyukur nak kata kadau pi ka pop kam dai te tang ka pop ka dai kata ka jing bam nyau hukum ka jing bam nyau hukum te lada ngim le kat kum ka ketin jong utrai ngim le kat kum ka hukum jong utrai kata kala dai ka pop pi ka pop ka pen mat la yo beri ka pop mdai tang ka bun sin ki beri stu ba ka pop ka dai tang ka jing im aurea ka baklim ka bakran si ka badi kian mo ka ba kitu kidi ki pop ho kidi ki pop ki ba pau pelan bat kitu sup bahawan tip namar balai bakila dum palat pi kila dum palat dawan ka jing syai atip bet kidi ki pop ubri mono ru ubam nget ho Jesus Christ ru utip bi ya tu hapo namar balai ul ay kata ka conscience ya kata ka jing atip lam ba kadai ka pop ngitip barok waktu balik ru umnut hiban le marhamat usngut hu hi ka jing le ran re ka pop ka balong subtle ne ka pop ka babu ri am kadai ka jinglong niam han oi udi umen sim niam kamut kumnu ka jing le niam umen sim niam wan hakador jong ka jing syai pi
as an angel of light ngau wan hina kani ka khtin jong blai kham tam ba ma tam me kata umen sim niam dai wan hina kani ka khtin jong blai ba open kulmar khli ki bri open dom ki sngau kum ba le ka badai pat ki Farisi ki Sadusi ki tep ba te kani ka jutang ka barem dia viewers ki tep ba hanrei kim sim la le pan kat kum ka ka bau blai man ya ka man jong blai pi ki tip ki twist pi ki wan number blai bau don umen sim ubatrai mendai ki bri umen sim baman ubatrai ubapen wan kum u angel jong ka jingsha bad yang ta ki hikai tentang ki hikai ki bri yal dia kimle pi tentang ki hikai yal dia tinjong blai yal dia kimle ka baar ki hikai bakala bat ki diviet ni ki pelaj bagi pi kani ka khtin jong blai ka dei banyalam yang Isa Yesus Kristus kenapa ya ta ka dei banyalam yang Isa Yesus Kristus hari ki Farisi ki athu hi kitep bagi ong eu tau Mesaya kitep ki prophet segi nong itu lupa ki kran Mesaya ndal awan Mesaya ki ndal awan tau Yesus Kristus basisha ki kim tere on pediang kentan kaju para bangai hagini ki sngi kalong kumju umagi sngi jong ki Farisi Sadusi ki yalap eu tau Yesus Kristus leng baki niam ki rukom kran bet daga jing ni hanrei ondala wan shisha umen sim jong utrai ondala wan sha umen sim jong Jesus Christ ki kentat kaju mentaro ki ong ba ki kentat bat ki bitara ong fi kawai ka ba pinlap ba lada pidan shisha ya umen sim jong Jesus Christ kat kum gani ka tin jong blai nampai Jesus Christ wang pi ong hanga atrai hakata singi pin ong hanga atrai re wang ngamsim la itu epi pi ong hanga atrai re pim ko ngo banle ya ka tin jong na kata kadau ka ba matam ka dei ka pop jong jinglam niam ka pop jong men sim niam kani ka bashir khaitam namar ba let's say ki bri ki badan ha niam ki em ka morally good life ki em ka ta jing em ka ba kabang dah sniu tan henry kimyo pat ya ka jing shisha kimyo ya ka kisusa blam kisus henry kimlong kim eat shisha Jesus Christ lakhat yangi para banget am nang tang ban sus lakhat yangi ban eat yo Jesus Christ na do ka donut baro na do ka mensim baro na do ka jingmat perkat baro lakhat yangi bangin im kum kita ke jing sha ya ka pertai ban long kamlu jang pertai am ban ya khle lang ubri uba sus undalet sa jing terairu umnut ban kerana kajing sisau yang melangkum ju usu hot wat umle kana mana masni rei usu umdan kata kajing sisana marbalai umpat yo mensim jong ublai mensim jong kajing sisau compromise usyap ting udan ka mensim syap ting ban kerana ke ban im kat kata kajing sisa dipilak ban tenju ialah di lada pidan em kajing sisa kadai haba pidan yo mensim jong utrai mensim bakut jong utrai lada pidan yo mensim bakut jong turai haba pikiran yang kani ka ketin jong blai kadan sisa kabor kadan sisa kataka kabor bapin imru ka jing im ka bakut ka jing im ka bakut ka mut tantang balat nagi pop aurian rei nagi jing bisni nagi jing sarang nagi jing pihun naka spirit of competition naka ka jing is dikmo ka jing le ka jing le politics haki niam kirukom bahamdan sisa ka jing shy jong Jesus Christ kamdan sisa ka jing it pen how mensim niam umdan ka jing it pi Jesus Christ komara ya mensim niam wan ra ya ka jing it pi wan ra ya ka ban it cho ban dua yu blai ban it ban shong hi kejat jong ban it ban spread ya kata ka jing sha ban it ban le kat kum khtin jong blai kawai ka ba finlap ya ka jing shisha ba ki bri ka jing sha ki kran ya ka jing kala ka ba mut pi namar ma ong pingi dan ka perthai ka badum ka perthai ka bala tap dum ladang im kran ladang play yang ni ka YouTube channel ngam kran ngan sa sha panjing khan ngan sa let ka ta siun sa ong ba mal ong ye me ban kran ya ka jing sha ma ayo ka ni balai mempandan kami kata ada orang siap ting yo blai ban ba siap ting ki bri tin jong blai ka ong to fin siap ting yo tau balak ban penjat ya film mat ban mensim hadu jap banyak ka basyap tinggi hibri tak ada para banget ngadan ki bahing bahasam ki bahajan tam jong nga iet yaki nrei habaye dei bat ka jing syang amla ban compromise
haba ya dei bat bukai ka bau Jesus Christ uang bangi dei ban kala ka bamut ngahap ya lap ya kata ka gospel jong ka jing sisa ka dawa yangi ban kala ka bamut para bangai kadawa yangi ban kala ka bamut ban don ya kata ka relationship bat u Jesus Christ pi leng ba ka jing kala ka bamut ngi pai no ni ki pop jang ka jing kala ka bamut na ki pop kila ban long ki pop aurea ki pop klem ki pop jing pet film jaklia ki pop thak syukur bisni beriu jing bamyama jing isi beriu jing pihun jing sarang kini baru ngihap kalah ka pop ru bangi iit palat ya kanu kana kanyam let's say pila banong ne pidan hakan ukanu ka kenhun niam ne balang rai pi iit palat ya katu bahadu banda keren ya jing sisa kala sertap katu pithut na keren ru pihap kalah ka bamut na katu ru Jesus Christ ukuran bat yaki farisi bau iit yaki udah mante bikin kelah kabamut ifarisi takadau pi berkadan ke jinge tengku ban kambun sin haba ulat si gitu ki nuti ai haba kuran ki kelah kabamut ki paino ulit pan kia ki bapang bre haba kendu ifarisi sadusi kalong bai kumbai kendu mau siang ban umdai ba ukwa ban penram ki re ukwa bakin wan sika jing kelah kabamut mar long jing sha re utap mala uni mensim niam ubasatar palat ni bat kimla ban padiam tengah dakwa ikini ki bahi yang basam ki bapet yang ni ke video ki parlak parajo ki badang im hakan niam ki badan yung mensim niam no fi kadan kam palat fi ban yo sngow ya jing shai kan kam fi ban pli khmat bo bleun hap nik sarau pol udai we uba sarang bahai kan niam usarang ni kan niam jiu pol wat ong bo le kelumar ma mdai bo im aurea e pol dei ba khut ba upol ukam im ya kata jing im lali u im kum u jiu dei parisi balaya thu wong bat kum ka hukum ula im bat wem khut nak kata usarong ni katakan niam jung sarong hadu bau poi bau penyap ini ki kristan kini ki nak buat jung Jesus Christ namar usngau wet ba ushirham andre ushirham ya kabam dai pat udah duai udah duai pak apostol Paul udah duai ya ki jiu hadin bau yo ya ka jing kala kabumot undai kendu yo Jesus Christ kahap kitu ki sarau ang pi matla hadu laisi kahap ka jing sarau jang jing snau niam kahap ka sarau jang ka maladi kahap ka sarau mo ka batap matla eu wat u Paul ulalong we na ba u hit lai ki jiu bat kadau ka habau apostol Paul ulet manyalap sigi jiu udah yarap ya dan ya naki namar balai kidap rap unyu mensim yam wong kum no fan let's say para bang pila an bandai uba shit niam ba uba it ba ya ka balang jong fi trai ba fi dan re film dan pat ya ka jing sisa tongan puli apostol Paul ong no men puli wong ko para banget sunrang bat kentai kajing kwa kadok nut jonga bat kajing duai ho blai kalong ya ki jat ban riu jiu ya ki brio jong ke Israel bakin yo jing pen em kita ki jat ban riu Israel bakin yo jing pem ngatip bakidan sisa kata kajing shit ram na man tau blai sangap ba kajing shit ram na man tau blai andrai kadai kajing shit ram kat kum kajing sisa wong ni anu da Bible parang I know what enthusiasm they have for God but it is misdirected zeal kadai katakan jing shirham kabam dai kat kum kaktin jong bulai for they don't understand God's ways na markim sngo thu ya kan ti jong bulai ban panwan ya kibriu sya kataka badai da ka hak jong u ki dakan takno ya kataka kelenti jong u bulai bat scam ya kita kilenti jong kihi ban penyadai bu belai bat kita bat perking ya kita ki hukum ki kanun ki an dah ka bakan tak no ukres wi tekilek no ki ele persya ban bat kita ki perking ki jiu no ki kwa takadau kim poi show blai handai habau Jesus Christ uang no Jesus Christ uang ngalong kalti and the way the truth and the life ngalong kalti ngalong ka jing sisa bat ka jing im wang ong fi kaniam kanum la ban pen poi fi kaniam kala la ban pen song shit fi
ban pen shong shit bam day fi phila ban le ke Andre fi khlam yo mat sha yu Jesus Christ ka jing ni kong ne ka ba yo mat yu Jesus Christ ka dei ba fi kala ka ba mut manong fi kadan ka jing kala ka ba mut sha na ka jing bitar kalong kala jing kala ka ba mut ban isi ban it no i ki bri ki bakran ka jing sha le si fi dei walet ba ban jing sang fi shima ki program Andre la ka jing mat la ka tap fi ka jing mat la niam manong fi ka palat fi ban i ka jing sha tapi ka jingat kalong kumno ka jingat Jesus Christ uang ban ko ngu no yaki hukum jong Jesus Christ ka kan sya yang ni ban ko ngu no yaki hukum jong Jesus Christ yaki hukum niam yaki ka balak tho ni de ban buat yaki bo Jesus Christ uang pi uang kumni uang kumno uang haka lenong ka ba arbu pra jong gospel Matius lenong ka ba khat khandai uang ki tu dapat long senran yaki benriu baro dapat baptis yaki haka kertang ukpa khun mensim khud dahikai yaki nigi senran ki bathamai bakin ko ngu ya ki hukum ki bangalaong mentah bangi opadiang yu Jesus Christ ngi ko ngu yaki hukum jong Jesus Christ bat hang tangan long lam rangkat finrei mentabun sin ngi hukum ko ngu yaki hukum jong Jesus Christ ngi hukum ngi ko ngu yaki hukum jong kiniam ki hukum nuksangan ni fi habu Jesus Christ begin ko ngo eu Jesus Christ kalong ka ba clear kalong keren ha ba dum pa eu Jesus Christ haba wan ha gospel Markus marsnuan hiulo sen sedang ni lap wang kumnu wang hakal nang ba ni kong khat ka ba khatsan wang kaya jong ublei kahima jong ublei kal hajan wang kala ka bumut na kipop jong fi bat nget ya gospel kata kadi ka baning kong du ban kala ka bumut pinum dan kam ya ka ap shong haying ru fila ban kala ka bumut fi duai fi kala ka bumut ni kipop handai mentang yalap khong pong ni kham yalap ya ka jing kala ka mut yong fila duai hau Jesus Christ fila nget hau la biang tangkat tak la biang handai pinda check pat ka jing kala ka bumut kam dan sisa fila nget hau Jesus Christ handai kam dan kata ka jing pen kala ka bodok no pi ka ka ba jingat ka ba shisha hau Jesus Christ ka jingat ka ba shisha jeng hau Jesus Christ kapan kala ya ka jing em jungi kapan kala ya ki jing mat perkat jungi kapan kala ki jing mat sni jungi kapan kala dur ya kata ka jing em jungi kan ainu kusa ko men syang ang pi habanga let shiki jing sangadai uba ngakam ya di ubanget men syang ngakam bangadai ubanget ngasyim ya ka Sunday school ngasyim testa men syang Sunday school ndre ngasuh tu bangamdan ka jinget besyana mar kamdan ka jing penkala kamdan ka jing lat lut Jesus Christ wang menne naka gospel yu anis nang wa prat khat ba lai pu art ter wang pinyo tip ya kata ka jing sisa ba kata ka jing sisa kan pelat lut ya fi bar habanga ngarang mut banganget yu Jesus Christ ndeng amdan ka jing lat lut ya kapo ngak ngarang mensyua ngapet i tu film jaklia nga imat ka pertai siliang ngamdan kata ka jing sisa ka ba nadu mandi hadu Saturday haduk sanding amdan kajing syai ngasu syam tang balik Sunday school kamdan kajing lat lut syawat lang tip bang puli kan Bible ngalak ban kut namar beli ngamlak ban kut namar nadu dang street lah hika yang ate yang ketinjong beli begini le memorize bang tip ndrei kamdan di kajing syaban plat lut te anda ngalak sutu ya kajing kelah ka bomot ngayamu terang dan kajing kelah ka bomot sya kadan kajing lat lut kan pi ba bang asa poi ban syakri syai boleh ngalak ja deki senam ngal along sundan ban poi syaka atheism pi boleh ngas rahman taban puli ban keren ka jing sanamar ngal along uriu niam aku ka por bat nak jing long riu niam orang pi ka kut ka poi sundan mang long atheist namar ngam iya ta jing lat lut ka pop pi kata ka deki syaka jing kala ka bomot syaka long ba pilat lut tene ki pop pi ngambang bang keren bang lak janai ni ubule unang pensyai ki pop ki baret ki bang ampar poi perkhat begindai hari unang pensyai ki taru bang niok ban kala ka bomot malah singi de ukuran ya kata ka jing kala ka bomot ka basisa ban iet ya ubule ru ka hukum jong Jesus Christ ka bang iet ya bo try ubule jong mina duk ka dok not barok na duk jing perkhat barok na duk mensim barok na duk ka bor barok mot ka jing iet jong i kalong ba ni terang ban syong ki kejap jong Jesus Christ ni terang ban puli ke ketin jong belai ni terang ban im kat kum kita ki hukum jong Jesus Christ lada kan ni kamdan ni im hakalam ler ong ni sudan ka jing long niam ong ni kamle ya ketin jong belai lada ka jing duai jong i ka slong tang ban duai na mentaka baham ka di
tang duai ban yo spa ban kop ban kasam duai tang kita ki blessings duai ke jing duai ka babam long shit ram belum pediang tun sabret no namar wong haga shiti asha haga kitab jing pempau kelai khat pra wong haga balang lo dikaya saat ruem ho shit ruem pejak ruem sus tapi dan ka jing saat pidan ka jing long niam para wong wat ong bang alit Bible study wat ong bang participate ye pidan kata ka jing terang ban syong hi kejak jong Jesus Christ ban ban imu ta kata ka jing sisa ya kata kan ka jing sisa bangi keren compare kan ono kan hun ka bran te ka jing kala ka bomot ka dan sisa ka jing kala ka bomot ba phim ai 100% you blai ba phim duai sisa kat kumbadai ban duai ni dan ar pusau kan ta ni ai ka por ka blakan touch you blai kata ka jing long niam khi kat nu beji men step tia kat nu beji men step pet meat pet yong pet itu gi film pet ai bat dam step ru kiss ngi su duai tang traji su kata kam dei ka jinglong niam bre mon nam ta kita keren bet sisa lada ublei uji su kres unwan ya kita gi ba up her unwan rong no pi up ya ka jingrong no pi up ya ka jingrong no pi up ya ka jingrong no pi di ban trang her uji su kres ar pusau into 7 pi di ban dan kata ka jing trang na maru uji su kres ula ada syayap nam ta ju fi ka ga bakai si ba uji su kres u syayap akadim na kalvari ulah sanar kadim fna Calvary ula penmi asnam la pen sempat yu kadi ka bakai si bangin sulong likuam pet ki banget maka spa snem ka baningkong para banget ki banget aka spa snem baningkong ki kloi ban yap nam tangga gospel ki kloi ban yap ngonong fi wat mut bakadai bau beleu dawa ka kaya per kumju kwa bangin long kum kitu ki kaki kam ki apostol kada iban long kam jur syu mentang ham jur syu kata ka jing it jing Jesus Christ lada kamdan kata kadan ka jing long niam man fi bagi le ran ru ban let chi jing trai tang ban duai ru le ran namar balai ka pen le ran ka pop lada kadang tek merau ka pop fi le ran tang ban duai dukan di sya pi le ran ban keren ha jing trai ya ka jing sisa pi le ran ban bra ni ban puli nah keren ka jing sya ya ta pi le ran ban let duai beriu pilih ran ban bu ikti beri bapang banong itu pilak julek ni am haji terai pinut ni am banong ya da pidan ka jing sya pinut ni am banong ya bay terai lang api ha jing terai ubam dai uba yu pinong ali ngan duai daudan jing pang pinut ni am ban saki sya kitu ki beri ki bam pat tip ya ka jing sya tinjong blai ki bam pat pinut ni am sya la da pidan ka jing slot sya karan ni kamdan ka jing le ran pi sya yu Jesus Christ am dai tang sipor arpo nakatadaw ni ban keren ni kanika jinglong niam dakatadaw balai hajelam kali yang idan tanghiru niam balai babun kanika jelai ka jingbam sap ka jingmi jongki ki leaders na kita inong yalam ki bam sap balai namar la im ha niam man ofi uju itu ba jingseng uju itu bam sap ju itu ba im auria ju itu ba umdan ka jingsi sya namar balai ni melap su ka jingsi sya im ha niam kerana ka jing sya lada pikwa kan ka jat ban rim ka lia jing bahkan kelas sya tung ini iet yo Jesus Christ kembadai pini ingin im sya ngin lat lut na pop ngin kerana ki wair ka jing sya takada padan ka jing kam kan ban kela ka bomot am tang ki ban kela ka bomot ban pai sya Jesus Christ ka ba Jesus Christ ukran bahadin ba pikela ka bomot hadin ba pila anget ya gospel kadan kam ban penbaptis fi kadai ka tin jong ulai pan ngan keren baca jing sisa ladam le kata pim yo orang syarhi ma jong ble Jesus Christ wang naka gospel markas kal nang ga ba khat riu kata khat ka ba khat san hadin bo la da mi pat wang nu wang kilet sabaro ka perthai tu yalap ya kata ka khubor baba ya wei po wei khat ban riu unu banget ngong balak kala abomot banget is baptized bat lapan baptis yu unu banget bat lapan baptis yu unyo ladim hari unu ubam nget an penram lada unget tri hiru ban baptis Jesus Christ ti wa kilet pan baptis lada pila nget syal pila kala ka bamut sisa pila itu ki pop jong fi let ban baptis kadan kam bat kat bakat nyaw kini ki dak kin bot ya kita ki banget kin ya be no i sut ha ka kerteng jonga kin keren da ki thli ki batamai ikin keren lagi telit batu makin bu ikti bapang kin yok ya kini keren kin di kanu bapen sniu kin ra igi pesan kani amot ba pilet ban ra kan sa pesan kata ka de jing tanju ble ka de ladap ka jarang khat ladap pi kumdi kanu bas sniu
kelam dah jing tep jong pi pin umyak lar pi nak show boleh kini gidak pin be sut pin mentah seno ka jing be sut seno ji ka spak senam ka bani kong kadan ka jing be sut kadan ka jing pin khia gi beri bapang mentah seno pi kini hakiniam gi rukam pejak selam ubri ubadi drops ladang im be sut ladang im yalam u sya jing kelak munu nak lu tak ada ka jelai hang ni jelam ya kalian ka jelai baham ka jing di drops pina kali tu de ka kerteng jong ki kelak banda ki Petras ki Yohanes ki de ki badan akan yang kita gi khun jong yu kam sniu kita ki balong kristan bani kita ki bam pat dei bani itu ki wei ki briu ki ba im hagi wei pat ki jat niam namar balai ngim dan ka jing sisangi im kalam le tap matla kan dengan sim niam so bahawat wat dam namar balai ngam keren persya finga keren persya gini ki bor jing dum bakin kala ka bamut syakanan ka ki ka revival ha shalom hame ka laya kan ki ka revival bat kan dan sya ka jing im ka basya de hang ta pin si baki wei ki na ki wei ki niam kin sawan bot yang ni Jesus Kristus kimi te yang ka jing sya kum nokin bot tak ada ko hadien bala pen baptis to ka baar ka baning kong pi dan kamban kala ka bamut plai ki pop dan kamban na pla uyo ni sudah pen pla pop pikwa ban puli na khdien jong blai lengan puli yo pi ong ba yu pat markas lenong ban kong thot basan wong kum ni bat baro na ke ba Judea na Jerusalem kila let pet yo anes nong pen baptis bat haba kila plano iki pop jong ki kani ong and when they confess their sin haba kila plano iki pop la pen baptis ki hawa Jordan lapat ngam ki kawat baptis kawana baptis zo pen ngam mjudan ra riwe ki kiwe kerkam haka kerteng jong Jesus Kristus ban pen ngam banyu sat iki pop dei ko ga pen em kan mau men sim ba khut wan ha ki pinapuli na ki kitab Genesis kal nang baning kong kum no ong ali kablong baning kong khat ka ba ar ko ong bakata ka perthai kalong ka ba thli ba sudah bat umen sim jong ublei u laki haki haki sla mot haba pilet piduai shuaban pen baptis piduai pen kentang tu men sim jong ublei udan namar pin sale ka badai pin tap no ikti pop jong fi haba pe kala ka bomot pidan kamban da tap no youtube riu teman siti skinong room police ko ang ba siti nong room nong ban riu thak baning kong hadu ban riu bong wong humno wong ba hatula ai kan ka jing ai bangin ai im sa ka pop pol ko libun go basim ka jing ai ki im pop manta ki im ka auria ki im ka chutia ki im ka jing sniu ko sme ki im ka basulong niam nang piglet jing sang handai namar balai ba pikam pat diap ya pop wong menu mangi ki balayap ka pop menu piap ya pop piap ya pop hadin ba pikala ka bomot pinget ya gospel ba pilet ka jing ben baptis siti siginong rong nang ban riu takhat ka baning kong hadu riu yo pi ong ba puli kani ka Bible jong pi puli ko ong no lengan puli pi mana puli ong hatu ngin yele pop namar kata ka jing ai ka ba muga ka kan roi belin takhat ka ba upong upol ong om kumta mangi ki balayap ya ka pop kumno ngindang ya im syu aka ani pilak kelat haba pilat penyasno ya pi bat ukres haka jing pen baptis pila yasno kan haka taka jing yap jong namar nilayap bat nilatep bat ukres haka jing pen baptis ngapa namar nilayap balatep yangi haka ukres haka jing pen baptis bat kumbala penmipat yu Jesus Kristus nagi bayap kumbala penmipat de kumbala sai fina to jong jing pen baptis hadin ba fikala ka bomot ndai ba syulik niam lapan mipat lam ya fi bat kupa bawa lapan mipat lam bat fi hau Jesus Kristus kumba ukres lapan mipat uni ki bayap dakabor jong kupa khanang bangin im syu mangin im no kata ka jing im ka bathamai balai pim la ban im ka jing thamai pi sakut ka pop pikam pat kala ka bomot pikam pat plai ki pop pikam pat ino pikam pat ngat Jesus Kristus empat pen baptis fi takadau ka ju pi im ka pop thot ka basan takadau pi jai tu banduai pi jai tu ban pli tin jong blem dan bor thot ka basan ko nadu bala penyaso yangi bat ukres ha ka jing yam nang taru an sapen im yangi kumba ula mipat ri khat ban riu ni tep baya kita
Kan ko we know that our sinful self itip yaw tahu beriu berteman ne takamala di were crucified with Christ lasak nar kata kajing pesfi lasak nar nang tak no kanang ba kata pop kanum dan bosyu angi kanang tak pop kanum snow su ni tigi beriu bun balai gile pop sile pop kadau bolong ki kem kala ka bomut kem kala ka mot kem plai ki pop ki klam i no ki klam nget ya Jesus Christ da jinget ka basya kam khat ya snam yang Jesus Christ ki sulet ki sulong kristan da dak sulong kristan kanam sultan ka nang ta kai klam pen baptis ki kat kum ka tin jong blai ha Jesus Christ petras ruang tu fin kala ka bamot bat an pen baptis fi way puai haga kertang jong Jesus Christ banyo ma ya ki pop bat pinyo diang ya ka jing ai man sim khu fi kam yo te ya ta jing sat pop namar bolai hak jong kajing suwan uman sim bakut pilat ndai kadak kajing baptis kam ndai kadak kitu bong kadak pen i nga hono kathok pi dakwa ban yakran mahmat uwan safun ndai bang isi finga terang palak bing yo isya ngakran niru itu gi pen baptis klam jing kala bumat so bha i no wat chu pen long niam gi beri wat chu pen rung skiniam jengki daka pen baptis pengam makan aru klam kala jing kala bumat but das ngap ha wat shim ya jingkran jonga out of context bun bagi beri kran persyak ki ong bah syukran tang ke baptis nakam kran nang katang kran shoy ka jingkala ka bamut kat kum khtin jong blai bari bana apply gitu ki pop bari bana i no bari bana like lut bani osat ka snam ju nang ta salet syak jong jingpan baptis hang ta pini i ka bor ken mi ki men sim baman pini opadiang ni men sim bakut tigitu ki ba syupan ngam kelam ka jingkala ka bomot kelam daya lak bhai ni sange no shwa kadang pen kibri kin san nang le pop shunga ngala julet me shwam ta nga kelam suthu ya ka jingkala ka bomot ka basisa ngalik pengam ya din da mi untung along double kata kum khusut ngale pop namar boleh nga khamle ka jingkala bomot andang la suthu bhai ka jingkala ka bomot bat ka jinget ka basisa de hang ta ngalak scam banga salet ka jing baptis banga sayang sendan komni ban yalap da ka jing ai da ka bor jong men sim khu kabalai kalong ba pidan kam ban yo pediang ya men sim khu kan mang dal ada pen baptis fi dan kam ban yo pediang yo men sim khu da ka bakran pat digi wei pat kitali dan kam bai kan ni kadega jing sisa jong ka tin jong blai pinapet naki kam ki apostol ka syai ba kan ni kat kaba kat kandai ru kong no kong kat bau pol udang dan hak kat bau apalas udang dan hak korin upol ulalet lengba sya epasas banda poin ta ulai kendu ya ki bun kita ki balanget ban kilanget kini kat kaba ningkong kata lapoi sapulihi ka kiti nongkor akam ki apostol kal nong bakat da kandai wong no ukuli ki kita ki balanget wong pilayo pediang mo ya umen sim bakut man ba pilanget kini ki ong ngimpat layo sngow ya to men sim bakut ru te ula kali ha ka baptism jong no la pen baptis fi bat kila ya tu bagi ong ha ka jing pen baptis yo anes tu pol open baptis RC ni kipan wong no khat masa wong bat kum tau pol ula ong no wong bo yo anes open baptis fi ta ka jingkala kamun bat bo yo anes si wong ba pin sanget hau tau ban sawan kamumot uji sukres khat ka basan wong no bat ha bakile yo sngaw gini la pen baptis ki ha ka kerteng jong uji sukres ha ka kerteng jong uji sukres ka ktin jong blai ko ong kaktin jong blai ka ong kat kita gi balayo Galatia lenong balai khat ba arpun ri arpunyo ko kat kita gi balayo pen baptis sau kres ki kop yu kres men ba kilanget shwa gile no na ta ka ong no bat kum ta ba kilayo sngow ya kata kaktin la pen baptis ki ha ka kerteng jong Jesus Christ khat ba rio bat ha ba kilami na labu kti yudo apostol Paul labu kti bat umen sim khut lawan haki bat kilaya kran pan da kiwei pat kitali bat kilaya lai thu lupa kidan khat armut tak nak kam ki apostol kal nang ba shipau kajing sisa kan ni balada pinyo umen sim khut kidi bandan kidak kelam kadak te kumno pintip kal nang ba shipau kat khat ka ba sau pusau tartar nan puli nang ni
kat bau Petrus udang keren yaki umen siam bakhut lahap baki ya kita ki bayok snow ya kata kubur pak kita kita ki banget ki badai nak ki jiu ki lawan su Petrus bat ki lalingo ki bawan bau Petrus ki lalingo baya ka jing ai umen siam bakhut lathe ha kita ki gentle ru khat basa pun dia namar baki yo snow baki lakran pat daki wei pat kitli bat ki aingo yo blai nang ta ka ong no pat Petrus hat khat ka bakhat nyo wong Petrus wong hatu lak mo ban khang ya ka jong jing pen baptis dan mo balak ban mana ban khang ya ka jing pen baptis yakini ki balayo pediang yo men sim khut kumta sau pra wong ula ai kata ka hukum ban pen baptis ki ha ka kerteng jong Jesus Christ pi wat nada pila yo pediang yo men sim khut dan ki beri ki bayo pediang shoy men sim khut ngar ngayo pediang shoy men sim khut bat malakran di ki thlit hang tang sa pen baptis hakpor bang nang det dan ki bayo pediang shoy men sim khut ki kran di ki thlit ki kiru dan kam bat ban pen baptis wat ong bang layo pen baptis tu men sim khut ngam dan kam syu ban pen baptis pulih hi nak ni pulih da pi ko an pen i pi kal nong ka ba shipau jo ki kam apostol kat khat ka ba sau pau wei sau puar ong ka khat ka ba sau pu sau ka ong no hatu dan mo balak ban mana ban khang ban kat ban pen baptis kini ki balai opriang men sim kum taulah hukum ki ban pen baptis ka kerteng jong Jesus Christ wat ye kita ki balai opriang men sim bakhoi ki bakran da ki wai pat ki thali kaju o pindalek biang shaka city shaka kam ki apostol kal nang bakhat wai hu yathu Paul yathu biang ni hat khat ka u Petrus yathu biang ni ha ka nang ka bakhat san wong kat banganang kren u men sim khu la ha baki bat kile opediang la ha baki kum bangir nilai opediang ha ba meningkong but kum nu wong then I thought of the Lord's word bangala perkhat ya kita kenti jong try ki bawang uyo ane supen baptis si fi dak Henry an pen baptis si fi do men sim bakhut bat kumju kini ki gentle bat kumju ubleu ai kini ki gentle ya ka ju ka jing ai haba ubleu ai ki men bang langet how Jesus Christ manu bala manu kumno ngala ban yang persya ya kan ti jong blai te wong Petrus ong no kal nong ka bakhat wei jong ki kam apostol ru kal nong ka bakhat wei khat ka bakhat san ter bakhat lai ter pin puli khat lai hadu khat pra pin lak tu bawang bakili yo pediang yo men sim bakhut kum kha ka bamen kong bangir ni layo pediang menu ki layo pediang yo men sim bakhut kadai hakikam ki apostol kal nong baar bakilai kran pat dikwi pat kili ma kadan kam bang ong tiba yo ekani ka jingpen baptis uman sim bakhut ban kran pat ki wei pat kitli ban yo ekani ka jing a jing thu lupa bing teka ka jing shisha kalong ba manta fi dan kam na om tang ban sunget ri fi dan kam ban nakala ka bamut na ki pop ban nget how Jesus Christ na do ka dok not barok ban nget baulo syayap ka ding fna kalbri bala saknariu bala mi pat aka sing ka balai kani ka dega jinget na ka dok not apa piplai ki pop ka ba dan kamban pen baptis sifi haka kerteng jong Jesus Christ da ka ba pengam aku lada pile persya ka tangam la ai kasakut afi namar ba pim trek ban nget ka balai kalong ba pili ban yo pediang yo men sim khu da kidak kata ban keren pat dikiwi pat kitali nanta bapin sumar ya ki hukum jong Jesus Christ pin sumar ki hukum jong Jesus Christ sakawai anda pila long kum ni pidan kamban long senran undang dang ban chulong niam vidan gibri ki balayo kha arsin ko umba man sim kila da kala ka bamut la da pen baptis kila yo priang man sim khut henry ki sa ka jinglong niam biang kim tre ban long senran jong Jesus Christ ban long senran jong Jesus Christ ka dai ya fi ban sedang ban le ki hukum jong Jesus Christ wong la ai ka ikhtiar ka bor nga khilet pen khia i bapang pila juduai ne ban let bukti bri bapang pila le ne ta wong khilet yalap ya gospel pila le yalap ne wat ong ka dei ka kamram tang jong pastor
netang evangelist kinu ki bala yok khar sin na pila yem ti jong dai pihak ban le ta pihak sedang ban le no pihak long senran jong Jesus Christ pinia be no iksut ya kertang jong na pihak ju be ksutnya ya uai puai banget udi ban be ksut wat ong tang specialist gospel Markus meneng la ya puli kalau nong ka bahat ri khat nyaw kini ki dakin but na kita ki banget kin but na kita ki banget lada pidai banget pidan ka ikhtiar ban be ksut wat ong bangam jule mundan bahikai manon de bandan kino hikai lada pikwa jing hikai wan ngin hikai fi wan sanga man hikai kidan segi bai kisenran ki bai le lang ngin hikai lang teradan kam ba rijing em kum no pinum be ksut apa pia kendu bau tu badan ka depression badan ki jingte jingkum jing dikya ki jingkerni ya ka drops ki jingkerni hakim auria pialap gospel kam ka jing be skut kan dan bor kam pihak pialap dak ikhtiar ba tang pisu yalap ru pila laj lu pidan sya kata ka bor ka hima jong blai kalong ha ka bor om tang hi kentin ban yalap pulpit te borok te bayalam ndami itu beri ulang kumju kata te kam de ka jing yalap besya la da pila yalap besya pi khat u ban penduayam de ban laj lu ni pop unde ban laj lu ni tu ki jing di melin basni ki jing kerni nong la daw nget si sau tre mun laj lu sya nak pi pihak ban pen baptis ma pi wat ong bakal le tang pastor hampir dan ka ikhtiar wong pin yo diang ka bon dalawan mensim bakut pin long kinong pla judia Jerusalem ba Samaria ba do ka bakut ka pertai hang taken kan ka magalia jumi kan sakala kan ada borok ngile ka jingnong senran borok haki jakatroi haki hangnu no bingi dan ngiem sya ka jingem ka basisha ni yo ban job mensim la rapi ong badai tangki apostol ki bayala te nani tangki pastor kala bakala pi kata yelet naka gospel naki kam ki apostol kala nang ka pra sapuli ter yani da pi kwa ban puli ko ong kumno ko ong hapok ki kam ki apostol puli hi let hi ni kam ki apostol nang ba pra ya ka jinglong senran ko bau Jesus Christ la hukum no wong khida haka gospel Matius nang ba aku pra mane wong no wong kala nang ba khat pra wong khi tu da let penlong senran ki jat ben riu baro da penlong senran da pen baptis ki da kai ki begin sumar ki hukum jonga ong Jesus Christ wong no penlong senran om penlong niam ba pin susong ben hasan di piwan sandi man lakat no post na menta pin 4 Julai ai na menta try pila long senran wadong ayo sngo gi kubor babang bukan kataan mentoy yu tapi dalet chumlei pimla ban ong tar sngi ayo sngo pastor man ga sanding ayo sngo gi kubor babang dong pila le ayu te pila le yana ya gospel pila pen ka bri pila le jinglong senran pm ga jing em kat kum ka hukum jong Jesus Christ pila chi baduk ki barangli bajuki pila ikendu da pila chi siapin sai kendu malai kendu gi bri gi ba kinuti ngai kendu kirangli kiri kuntai ngai kendu bang yalap sang gidaya rap beki om tang ka jingelap gospel rei nak jingai jong blei kumba ka tin jong blei ka patha banle batong ini pet ka kam ki apostol kal nang ba pra ba ka jingelap gospel kam dei tang yaki pastor tang evangelist wat ong kam dei wat ong bang kham khat da kham khat te kumnu pinlet cha himau blei ka ba ma kata ka pet ko ong kumnu ko ong kalau dan kajing pensitom ben kabajur haka balang baro hapo Jerusalem bat baro kita ki banget light no ki apostol all the believers baro kita ki senran kita ki banget light no ki apostol kila syak pen sapriang syaka Judea Samaria bat kila ya tap dan ki beri ki ba syirham kila wan ya tap ya Stefan bat kila ya yam bat usol 4 kala bat usol ulalet syabaro ka balang udalet kawai ka ying hadin kawai ka ying hadin kawai ka ying udah sai kita ki kentai bat senrang bat tap ki syabendi bat mansua ki dan ki house church 4 dan begini ki ying mani wami mentang ki dan ki house church ki penlong ya ki jing sang hagi ying usol ulalet ki ying jing tigi banget ulalet la tan ki la tap bendi ki pan khat ka basawong bat kita ki banget ki balak syak pen sapriang kilet yalap ya kata gospel ndai ki apostol wong kita ki banget ki balasya pen sapriang namar ki apostol hang nilai tu bigidan hari Jerusalem hari kini ki banget kilet kono ki balasya pen sapriang kilet yalap ya kata kubur ka babah syai ka bakilat bat Philip ulawe ulalet syaka senong jong Samaria bat bilai tu syapang Jesus Christ bat abaki pat ba kilaya sngap ya ka kubur jong kila sedang banja ki dakla ban
bat kila mi no kini ki men simbaman bat la be ki bat kila lenyar bat kila I na kita ki briu bat ki briu kila yok ya ki briu ki bayap silang kila yok ya bat manu bayalap mendai apostol gini boleh kamba Philip ulalai anong si Philip deu briu ulalai banyalap deu we mun ki banget ulalai banyalap balaja kam bat kila mi ki men simbaman kani gadi banwan biang kat kum khtin jong blai na yalat shoot banyalap niam yalap kat kum khtin jong blai ngam yalap theology ini na yalap thik ke khtin jong blai kum ba ko ang gadi banja bat ngidang I menta bagi dang ya be men simbaman bagi beri wilat lut ki okhya bat kidi gini ki banget ru ulak bat pen baptis mendai wat ang lek tang wei lada lek tang wei lai pholak hang ni ki beri widan lai pholak tam sanu ini lek maroi sanu ni lek tang top pastor kat nungut hoyu handai gidi ban lek ki banget ru kaju pidi ban train bat pen long senran ki ban yalap gospel ban yalap be ksut ban yalap kriya beri bapang ban yalap ru bat pen baptis ki nah keren ya kan ni bangalek praktikal kat kemakti jong bleng la hikai bungut ki beri menta gila lait lut nak pop dah kajing ai bleng ai ka buram kajing ro su la hikai ki gila lait lut nak pop menta gila yalap ya gospel ki pen be ksut gila im kajing im bersya bat gila pen baptis ru kinang dan pen baptis menta ki kampas na kanu ka seminari ki kampas na nu theology ki beri pat ba menta tena menta ka buram jong try kani kan kajing sisa ma hapat keren tung ini no om kita ki Kristen om syu kanam ki Kristen ki ba it sayu blai ba syar ta jing ga bakhu ki ba ap syai ka jing wan tura ki ba it ban syang ki jap jang umit la bat sni ki ba it ban duai ban syang ki jap jang Jesus ba it ban puli ki tin jong blai ba ki ba it ban le ka mon jong khupa na ka menta ka buram jong tura ya ro tura da like yang ni ke video da share ba da pikwa ban ya kendu yang aru type Shandon Remai swear ha Facebook ngala ban phone ya fi ngala ban yarap ya fi nak penlong senran fi ha kerteng jong Jesus Christ bana Nazareth nak banta ka buram jong una banta ka hima jong ublai am nak banta beri ya ro itrai